Yoroi try. Yoroi try. Tôi này cái gì thập tì cái bây giờ sung try. Thì nên con anh ngủ palat yo play. Namar ba anh ngủ si saya yo play namar ba play ulale hadu kata-kata. Hamtama ul ai ka pendeng ka barang kilabun ki papenduk mesin yang ba saslap ben pile kumno umlele da slap ne darang ne yo try tangan ni ro ben atau slap nom la hira ban khang yang bangan chapri yo try te han rei ka mariang ro khasaki haba utip ba ngilong ki khon ki jong u te ngai ka buram show play te ngap yang singop hai phi baro ki badon ha ka yeng ka jonga ha ka ni ka sngi ka ba manga ba ido nila poi shudo ka ni ka banta panjang ni ramoni te ngada ai mu shisha ba ulai jubab ya ka jing duai ki bahyeng ki jonga ngana bong ka jing duai ka jonga nama bahyeng ki kwa bah bangan yo da ubreu badang samla te yo pan bandau bom pat ju lang samla te nga ai ka burom show play ba ki bahyeng jonga ki la yo duai ba ki la yo ru yo so u pathyang te nga pryang singop hai phi baro sha kanika jing khawai shong kurim ka jongi te da ka ju ka jing khublei ka ba kerpang nga ai khublei phi nama baro phi long kerpang harai jongi benta ngam ong ba don na pedeng jong phi ba phi kham kerpang han rei baro phi long kerpang phi don lai jongi dor ha kama jonga te nga pryang singop hai phi sia baro khoi te singop hawat nom yami khlan dai apam khlan dai ai te nga dap da ka jing kemen shisha ka ba krau te ka ka bangakwa bangania thu chapin sia te dan bon pha ki ba kalianga kumno phia kendo bat iba i jong phi te ngani thu lum kot nganam ya thu ko ba jarong te namar ba phia te hi baro bangai bon ja ki dawai te iru idan kam dawai ken te phone ni ngala ars nam duna menta tang ba na do kata kasngi ke ba ila phone ni nga ars nam duna i ju pha message pe nga im ju klat ban pha message but i ju kli be tang kani ga jing kli phila da bamja takatahi ju nak man kran kumno ru te i ong be kum ta be ma jangan kasi kata be ka jing kli nga bat ngam ju reply nga la ka kum to te hre men tau snampat ngadang mudor halade ong la da nu breu wan menta ngan nam la sarong shu la da dei hi ba manu blai ngan priang bat hai ta hi khilamat i pha message nga reply vote yo inga phi da bam cha o inga la tap ila sa tam test gong pila dan khon yong happy tang samla rong pa jelang te nga pat nga las ngop kben bi yong kumta te nga la kali phi tre ayu te ong mai rap ngapat ka jingya bi inong rap dan batep menuru ngalak men bah ka sisin ong bade no rap ngam te breu shu tang banga pa nga de breu jong play ta ong tongan kali shona play tuk ublay umon ne em te dang ala kali no play te ka jing pen pau ka bah tang bangam shamia yela de nama ba ting dala mon ru em bom dei ru teng ka wan te phi tengam shania ka teng khlam ye tho yo ta breu jong play nga shu pha duai ngong to duai se ni de nem shin krung jonga da duai em i be tek ya ka banga yo i te ngalai tho na i me ru ilas ngot na ngalai tho na i du ru ila ya tho i ba yeng tegi bah yero kila ya sengot tenan bat ngila ya rai kumni ba ngila poi hadu kani kathong tega bakhan kongsan ka banga kwa bangan keren chapi kadon katu kane teli kijing pen pau ki boble pen pau uble pen pau nga uong nga wat juwat kalat banyak lat bat ido namal uniu breu ude upanga ngala benta na kapta jongpa hai jing duna hai jing palat hangno ya penbet ya sngau tho no tang ba wat juwat kata kalat banyak lat no te ngaru ngam juwat chu ya kata kalat hoi ijing dom hang ni yang tai don tang ba na do badep ya te tin ngim ju ya dom shu re nama ba ngala dep ya te kula bo bleng ong nganam shu ai ma dei ga jing it you know dala dei ulok jonga tengan sa ai te ndo ba ya dep te tin la ya te ma jong play te ngam ju pendik shu i te ngi la ya long sngot tenat ha bat ha ka wi step ula kraninga u ong wat ju ya mai lada phaya mai nganam kur khui pha da le do em badom dei hira tang lada phaya mai bat i
wat ikini ki kna ki batrene ba khon jong phane wat ji mai na mala da phaya mai nganam yo kala ban kurkhu te han re la da pha phaya it man ka si te ngaru ngan sa kurkhu te pite pi ba uba it ning kong jonga u de jisu uba nga it but hakata ka singi ga bu jisu oenga wat kala ban ya khlat ba ido ngakhlem shim ba uble upun borenga ngashim ba kadi ka jing ais ngo ha ka jong uble nga bat ngala rai ru bangan sumar bha namal ba ka tin ka jong uble Genesis kal nong ba ar ka khot ka ba khatra ka ong bangan tharu ka nong sumar lem ka ba biang te ngaru ngala kular ha uble bangan long kumta ko ba uble ukwa nga te ngara sngo kumen hadu kata bat ngada ai khuble phi pa ro khoi ba phi wan chakanika jing khawai shongkurem ka jong ka parit namar ba phi hi ngam la bor re bangan le te le se phi shab jing du na hang ni hang tai te wat nom ya thau re ta ki e ba ro khoi te ble nyo ban kur khui phi lang ba ro khoi ya ro itrai bun ba ki community ta ka jing it te uble fu it ba yang ki brio u adam u ye ka em tang ka ta hi ka ne ka jing ruai tang ba ka e ka bang kwa ban ong ki ba i hok yo uble kim jukur do jing it haka por jong blai kin yo ba yu bade biang ban it hado kata ngangen ido it bahaya nga iba do nga ngaru nga it bahaya pi ngadi rusha do ki babam jukur amen
te ningkong nga ayo yo play nakabenta katukas ngi kabangi layo ban pendep ya kajingkin tiu kurim te shisha nga ai kapuram sha uplay namar ba uplay ula kurku palat yangi ba leng ba kijing duwai kijong pi leng ba kijing duwai kijongi bat namar ba ngimpat ya bakla shisha namar kata ublay ru ula kurku yangi bangi layo ikabaneng kabarang om day hiru tang kabaneng kabarang re kabasngo tenat palat kalong ba nilayo ikabaneng kabapengat kibabon ki ong katu kade kamba kajong ublay I kumba uslap unvan hanre ublay ubat yo tu uslap hanre ha kajing yo ipat kabanga ngayo I ba ublay ulapen yeng da urishad lo balay ba kibabon kidey kibana syate syatan sadau nama pat kamut kabaneng teka kriap hashtay te shani da wan te shit te hanre ublay ula ai da urishad lo bat kabaneng kalong pengat bat ngiyo yo slap upan hap penyap kumtu tang kumba si arsekan lai sekan arsien ngiyo hakapor ba shuaban rung haying mane ba hakapor ka bangi hiar na po kali nang te na po lailat ban wan chani da kejat teng ai ka buram sho ublay te ublay ngiyo ban kur kui pi baro ki balay duwai hakabam ru klem duna ru hoi ka pandale yengi kemle bahare namar banga klem yo lat re namar ka ne kalan rum lan ram te henre hakabam te ngalale bahi kat bala te kalalong kejing kurku ba ngasgo komen shisha bangi layo ikabaneng kabarang pat kabam ru ka klem duna ru na do ki pasdang do ki bakut ngiyo hikum ju hikum palapen kre te baro kaburom ngi ai show play te dang don meneru bakli kong hakatukas ngi ke bapi yatho slap ne te klem slap te yo don ki brangwan thamai hapo ka channel ka jonga te chua bangat pen gini ki videos ki jonga ki ba new minute kan ki video yatho ka jongi te ngin dang pen ru khniat da pen be ka ba he ru le se phnya that ngin sa pen bon tali ki videos ki jongi te yo don ki berwan thamai te ngi ai bon chat ki dawai ki bom don jing ta ka ko ki khia te ngasu pentit igini ki dawai namar ki dawai ki jongi ki long ki bom da remdor namar kini ki dawai ban penja yo thla ban penja ke jing thang yong ban penja ke jing sti ban dei ki doktor kamun ki lashim rembha namar ka de ka dawai ka bayar rap haduk kata bat ki babon bha ki la yasngok men bha ba kita ikini ki dawai tinadu ki bakha nyau snem shaneng phila banta don kitu ki bakham yong sne do phila ban penon kami kani kadawai te phin yo be full set ha kador khat lais pa han rio pho na baro khot hi ki jaka te menchua na mot pran phi yo khlais pa ar pho te menta ngala de be kumju hi kumba ai shaboro na marba kala dang kiodor kitu ki wei pat ki dawai te kani ka umpnyang mi snyo pihaban pan be full set lani pilaban kol shwayanga lada pimut ban shim yakani ka umpnyang misnyu te kadon ka bom smaru kadon ka basmaru ka umpnyang penja nyuli ru kadon ka basma kadon ka bom sma tangba ka kham klan hi kani ka basma ban yakani ka bom sma te kidon ki bata yakani ka umpnyang misnyu umpnyang nyuli ki klam ta ka rukom ka badai ki ong ba ka klam yarap re te henre phiklem ta ha karkom ka badai sa ka de ka natural te ka katre kam suki henre ki bata ha ka rukom ka badai te ka mon ki yo ba hi ken ya kata ka jingko ya ka jingkhia ki bon ba ki la yo ka jingko ka jingkhia tang ba ki de ki bele tikna bat ki bom 4 juta rong chemical re ki bala ta rong chemical phi habia sha kan khandiat henre ka basngo tanat ka long ba ki ne ki hena ki jongi ki ne ki bala klep auto powder yong te ki ne ki umpnyang misnyo ki umpnyang yuli ki jongi kamot kim don jing ta kan phi ta ki rong na yo teng kapang ka khmat jong phi te teng mi khnyang ka khli mi khnyang ka khmat pang ka shadem bat kum ta ter te re kini ki hena ki jongi kini ki umpnyang yuli ki jongi kim don jing ta ru tang ba uni u hena u penlong rong saw shwa u sakala rong yong pat suki te umdai ra basaw kata usaw itenat hi kumne kum basaw manga namar bangam da penan kam bahare ka umpnyang penja nyuli namar banga itenat hi kumne tengah klemle iknare te kadawai gastrik rungi ai dawai nyang so pet rungi ai te dawai mauru hauk sang hauk klai rungi ai te don iwe iba lamut bandai banpa operation ya uni u mau te hospital private ki hap penbiang kapisa hado arla kan repim dan kam hado kata lada pidi tang si phone khasan paket philayo ek jingkhia te kar kompenan kam ya uni u
dawai gastrik kamut pihak bandi be shiteng litar man lakasngi bangalabatai hi kumno bapin ai pihak pancondori itu kita wai bar koi sen ha WhatsApp te kamut ngalabatai hi pi kumno pin penan kam te kita wai BP ru ngi ai kita wai shini ru ngi ai kini kita wai beniat ru ngi ai bat ban like ban smash turu kade kini kita wai beniat hi ke best ha te ketu ke balat ban smash app ru ketu ru ngi ai te usok meleng powder ru ngi ai te namar phisham jing e bapin het so meleng usok meleng badang em kuto phisham jing e tang kan nu lak ot no tu new powder ukam chong tat ya pi ba pisuk ro bapin yo te nang tu hi la ban yo be ha kador hi spa tingka tang ba lada pidon kinu kinu gi jing pang pidi kinu kinu gi dawai pi haban phone chwai nga bakan no miatan khu re bat ki wei pat jing pang te kadawai pang bat ro ni ai pi haban shim lang ba kadawai jak tha te kani kadawai jak tha kaya day lang ba kadawai tersan te gini ba shu tersan shu tha tang kadawai jak tha ba yang gi pang mat pi haban shim be kini baro ar te uniu hena manu menuru la be pendan kam tang baken mau gini ka wei la da pi pendan kam hena kamu pihak bet ban penan kam ya ko pniang la pi so luksan ru si sin si te yo te pihak bet hi ba pinta pniang kanang banom kta ra yo nyu jong pi te ka sabon sai khmat jongi ru ka ba best ha tang ba waju sat man pasi tang lai sin si te yo kala best te ka sabon sai kli ru ka ba best ha te kam tam ki ba penan kam le ya ko pniang nyu le tem long shu de ki wei pat ki sabon la ni ki shampoo pihak ban penan kam bet ka to ka jongi pen khoi lati shwa ka to ka sabon ka jongi sa ai pat da ka ni ka shampoo kan te kadawai khat ka basha met ba ka basha dur taya pher kam dai ka ju yo phi shuta la ka ta gul marken te ulip gloss ru ha ka dor san phau tingka uni banga ta manga te ki sunscreen ru ki moisturizer ki ni ai ki to ru te ki shampoo ru ni ai ha ka dor hi spa ar phau tingka te kadawai sinus ru ni ai te ki dawai piles ru ni ai te teng la ban klet ru iki dawai ho ngala tho ko ni ta ba teng ngarang klet te pila ban chu kli ru pi ai nem kita ki dawai dengan laban pentip shapi kita wai kita ni chna te uble ka jing sok ni ban kurpu pi te pila ban pe ki ni video ani ka video ka jonga te ngin sedang penmi shushu ya ki video sia tho kum to khendiat nama ladang ai be ka he kum to ru le se pi ya shimpor dengan supply khendiat te uble ka jing sok ni ban kurpu pi barakhot ya ro ifra